Shubor nakaslem jong Nongkyrshan Hima. Ka jingile kai final ka Argentina bat ka Spain wat ka penengru kala Ïaid ikipat ba bakin yo pet kai Hamadan football second ground Polo namar mar shukut ka jingile kai ha ka por saw baje men step ka beneng kelas nang man slap Haba ki Nongkyrshan jong Lionel Messi bat ulam minimal kilami namadan Polo banlet paino shalayeng Henry hashiteng denti kila haban sha yo slap ubajur wadlau slap ujur ulat her hashalong Henry ki babun ki pat ba kila Ïaid bet banlet pai shalayeng Haba pai ha ka jingle kai final ka Argentina bat ka Spain ka beneng kala Ïaid na du ba ki pat ba ki mi na yeng namar na du ka por pra baje min miet ki pat ba kila poisuk shamadan Polo klem ka jing sha pentut ha ka mariang Nang takipat ba kila shong shit bat kemen haba ki yo ban pet football world cup Hamadan second ground kabadap da ka bat kakti layo iru ba kamariang kala Ïaid ikipat ba ban pet football Hamadan second ground namar klem dadon ka jing tap ne ka jing ker kabalapan long ru ikipat ba banum pet glumar Henry marshuwai ka jing ile kai uslap ulahap ubajur ba Katkum kajing ten antar Hamadan second ground bat ka fan park ha ka jaka yang kali upat ba ularung omdunai ka khan 2000 ngut ai kani kajing Ïaid football ki pat ba na shalong ha kani ka world cup kalapan long ka FIFA bakan ai khuble kerpang haba kilayo ha kirinsan social media ya kajing shot comment ki pat ba